kat ba ka jing pen khre ban le nyam khadu ani ban ai khoi khadu yo ba cheris terfil thank you ha ka ying jong u hapo mo lai kan tan masar ki pat ba nak keleng ki jaka kilan ye tu si ying jong u ai i bagi pat ba kilan mi ki ying kisam kilia ya ki surok lengkat ki banar lengkat ki lamayong lengkat ki jing pertasla an perta ya karnam rislur jong ba cheris kamjuru ye ki kam ki babha ki ba ulale kham tam e man pandam jor je kajing le don bor je ki por pulit bar ki bor je sarkar chal i bagi pai ba ki balami ki la phong de ki janyong ami om tang ki senang rai ki kin thai ki samla ki balami lang hakan di kasngi bani ai khobre khadu yaw ni nong yalam barem jong kaseng agency ubra klon yap aga je syasiat de ki pulit aga step de kasngi tho ding ka por lai je mestep kan ba urak thia aing aga je man thot jong ki pulit dag bakkan no ba uder ti aga je mutai bom hanang ba shlo hakli riat bat ke jing thu ju uru kan thei bom de hakki wi de ki chaka